laipo teli ke jinglong shapanga jinglong bat ka jingkar pang jonga donu jonga Jisu. Ya ro ya utrai. Ko himen ko para ba ir ha utrai Jisu Christ. Hakane ka sngi ngakwa ban peliu jingmut pati shapanga donu jonga Jisu kabatrang ya ka jing shakri ya kiwei. Nama nadu ka por ujisu la wan hiya shaka partai haba ula long do long snam ula yai shakri ka jing shakri jungu kalastang nadu ying nang da shaki pait ba ban penshai shu ya ka ne ka pang ngako ban yalam yepi shaka kosper jungu Markus kabashipo saupo san wan okon obriu shimla wan ba endub shakri yavu ula wan ban shakri banai yala ka jingim ban siuspa ya kibabon habangi puson ya kane ka kandin kapeni hangi ka hikayengi hadu katno ka dono jung Jesus Christ katrang dik ban shakri iya kiwai shimlawan ba endub shakri yawu hendrai ulawan ba undub shakri iya kiwai ba lemba ka jing shakri jungu iya kiwai ula penim ya bon ko himen ko para habalong komda ya ka jing shakri kadon ka bor ban penim ya babon uno ubriu kano ka briu badap da kane ka mensium ban shakri ya kiwe kidang penim ya kiwe hatongi longi shakri hatongi don ka mensium ban shakri ya kiwe hoy ni don ka mensium ban shakri ya kiwe lese kaba kikimi ki pa ki traishtam nadu minstep hadu janmit pidang shakri ya ki ingasem ban penim ya ki ingasem ban yada ya ki ingasem ban penim ya ki konjambi hangda kadon gada ka shin jankane ka jing shakri jongu Jisu kadbang idang le riu bala ya ka donu ba koi tam jongu Jisu ngide ban trang bandu yo ya kane ka mensium na ka donu jongu Jisu shaka donu ka jongi ngirang pule shushu haka shiti jongu Paulus ba koi sha Philippi kaba ar san ter ngilaban yoi u Jisu ula pensu da yalade ula pentli yalade ka jim pensu da jongu Jisu Christ kalam banyo ya ka burom jongu ble bad haba udon ka burom jongu ble haba udon ya ringkat ka bor jongu ble ula pensu da yalade ka dono jongu Jisu ka hikai yangi bandu kup yalade da kane ka mensium jangka jing pensuda habangi pensuda yalade pensuda na kaye jing sarong jangi bon na padeng jangi habangi kar perkap ya ka jingkot ban shakri ya ubale ladade shakri kumgi lindo kumgi rinium habangi yusno shapanga jingang nod ka jingtrang jangi kun hato pi kumgi kimi ki pa pi penslori ki konjam pi ballongi lindo ballongi rinium nama ka jingkot jongo bale ka sur jongo bale ka wansha ki inga sem jongi banduk longi shakri ubale udang persad hakikun ki ti ke jongi bakinduk longi shakri kendre bonsin namar ka jinglong jongi namar ka jingkwan lalot namar ka jingkwan buram jongi ka kang lahat bon sin ya ki kon jongi ballongi shakri ki bajanai jongu bale ka jing shakri bajanai jongu bale ka wan shangi haba ngidon ki lindo ngidon ki rinium ban se nala ka jongi ingase ban pa ye ki kon ballongi lindo
ban pa yaki kon kinte balong giriniam ni don kam yakane ka mensiam syakri ban yo yakane ka mensiam syakri ni don kam ban pensuda yalade pensuda nakaye ya ka jingkwan burom ka jingkwan ya ka bor ka itiar jangga partai ya ka jingkwan pisa tendeng bon ki kimi ki pa ki kalalong ka mau jingtut ya ki kon banlong ki syakri bajanai namar ki kwan palat ya ka pisa ka tingka ki perkat ningkong lemba une ukon ngan yo ayu yenda ulate pule lada ulaban tre ulaban vanra shibun ka pisa ka tingka shayi lada kalaban pule ba kalaban yo jing tre bad ka pisa ka tingka ba ngan yo burom Henry Bonsin ki beri ki perkat haba poya ka jing syakri bajanai lemba ka jingkot ka jongo balai balong ki lindo bat ki riniam ki perkat kaya ka jimman toy yang ba une ulong lindo kaya ka jimman toy yang ba lada ka long ka riniam kin perkat kin teo ya ka jimman toy ko himmen ko para kane ka jim perkat kalong persya ya ka mensiam syakri haba uno brio lada pilong ki kimi ki pa baktew lupa kaya ke jimman to yang lada ki kun jonga kilong ki rini am bakilinto hangda kane ka mensiam ban syakri lakam lada omdon ka mensiam ban syakri katngak tino balai minum laban penimya kiwe ujisu la penim yangi lemba kane ka mensiam syakri Nagadaga daw ngidon kamban pensuda yalade pensuda yakadonu jongi nangda penkup burom da kadonu jongu jisu penkup yalade da kadonu da ka jinglong jonga donu te kabamot ngidon pun ki ke baro kabang ide ben wengno na ka donu jongi kadbang edang le riu bele yakadonu ba koitam jongu jisu Kris hato pitrang kum kikimi ki pa badon ki syakri bajanai haki ingasen lese pilong uppa jong ki ingasen badon bunsa lese ladapi menju ladapi kongu pila balong ki nongyalam baklain jong ka balang lese ha ka balang snong jong pi omdon nongyalam henre pipat pidon ka sap shisha henre pikinran ding pi penduno ya kaneka jinglong jong ka dono jong Jesu Kris banlong syakri lemba ka sap jombi lemba ka mensiam syakri jombi pilaban kring bun ngut ki beriu henry pipate pikangla kumjuru ki longkobi ki kun samla bun sin namar ngi kinran ding ujisu shimla yo ban tre hakashnam jongi haki inga sem jongi haka imlang salang jongi minta ka jingkot jong utrai kalong tolong ki bakup yalade daka jinglong syakri bandu penim ya babon lese lada pi ang shindur ban kran shikandin haba pi yoi ya ka jingsenyo saudong jompi pilaban penim pilaban penbha pilaban penjana ya ka jingim chege bri hendra pim nurju ban kran namar bale pila don bon ke barro shalendat jong ka jingim ko himmen ko para kajingkot jong Jesu minta kasmi naka donud ba kuit tam ka jong kalong tolong kiba koloy ban syakri ban pendrit yalade tolong ba koloy ban ino ya ka jingkwa burom tolong ba koloy ban ino ya ka jingkwa ya kaspa ka po ba ka jimman do ishimet ba stamban im nagabenda kiwe kumba ujisu la im kane kalongka jingang nur jong Jesu kane kalongka jingang nur jong ka donur bakuta mu Jesu tonginang tuai nagabenda kane ka jingai ha ka jingim ka jongi kotrai Jesu melapins suda yalade but melapentli yalade but melalong ki syakri nagabenda jongi but lempa ka jing syakri jome ha ka ba me kongu ya ublai upa melapenim ya ka parte melalong kadaka sing jong ka jimpenim yagi perlong yagi ru ko Jesu kedaka sing jong ka jimpenim haki inga sem jongi
hakamat ki kon ki hakamat ki mi ki hakamat ki parlo hakamat ki marjan marpa ublei badon bor baron kar ko yapi upa badu kon badu men siem bakoit amen